ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pa xiao ki ji Kajing puli na kitab Jeremiah kalenong bakhat saw kadukot kanyo hadu arpoar ai bagi kemat jonga kintua diki umat patsni bat miet ai kinom sange na baka khon kan thai soti jong pa jonga kala sha panmong dakajing mong ka bakrau bat dakajing sempat basar khai nadang ale chalum shawa hakmi kitu ki bala sha penyap dakwai lam bat ladang ngarung siposno hakmi kijing pang harukom jong kajing yap thangan nabaw nang itu lupa baduleng do kile lakakam kaleng kari Henry Kim Don Jisham Pang ai hato melakan tai lut paria ke juda hato kemensiam jome ka ijli ting ya kasion balai syame pen mong sat yangi hadu banom don jipen khia shu yangi nilawan ke jing suk Henry om syam lawan jing phai ya kapor jing pen khia Henry niyo iya kajing itriam ni kubur kajing boman jungi kotrai padia kapop jung ki kepatemen jungi namar nilale popersya yame wat kentak benyengi na kabenta ka kerteng jume wat penja burom ya ka khet bodon burom jume tuken mau marwat pen khenya ka jutang jume batni hato don uno hapedeng ki blai thala jingki jai benrio bala banwan lam yo slap lani kila mo ki peneng ban ayo laprau hatom dei mamilta kutrai ko blai jungi ni ben shat yala ka jingkermen hami namarba mele lot ia kini ki kaktien jomutrai kajing puli na gospel bakhut khat kum Matthews kalenong nga bakhat lai kadkhot lai phun riu adu saw pulai ha kata kapor jisu la pha noi pai ba bala rong na po yi kisunran jungu kilawan kaliu patai se ani ya ka pharshi ukamban ha kalengkha ula jubab ubriu wabed yo sembai baba ulong ukhon ubriu kalengkha kalong ka perthai usembai baba pan umut ki khon jong kahima ukambat ulong ki khon jong boman udusmon ubala bed yo kumban dei usaitan hi ka yom on kalong ka jingrwa jong perthai bat kinong on kilong ki angel kumbal lalum balathang yo kumban takading kumta kan long endawai ka perthai khon ubriu un pha ela ki angel banlom na ka hima chu ya kinong panthut bat ki barus pa baro bat ban bread eki hakalwar ding hangni kan sadon ka jinglan yar ba ka jingkrian panian ki bahok pan kin sapnai kum kasni hagema ku pa jungki badon ki skor ban sngap to on shashkor the gospel jong trai